Kepor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Presiden jong Kakasi Students Union usamla Raymond Khadana ulai ka keruak ke besai ba kaki isu kanam ailat daleliru manklong ya uranium hakani kejela ba kaki isu kalamaham ru sakitu ki padon jitmu banle ya kani kam ba kaki isu ka kloi man phai la ka jing em ru lada ki le kai ya kani kamat kabade ka yap ka em jong ka jai beril bat lada kaki isu kam tiang ban phai la ka jing em kanur ru ban siam ya ka jing em jong kitu ki ba persang banle kumta ulong ba ka sokar ka de ban ti banya balai ki riu simen kilet ban thiet jaka ha kitu ki than badon uranium bat ka e ka jing thumu basal ndat jong ki banikan mau buram ya kan galing ho siap ka basis pa khandai huwe jong upayem tirot sing sim we nagi khun tap senram jong ka jaj ben riu bat ngala ban ong ru we na preng ki baning kong e ki ban yang rang ba ban khun persya ya kata kabor sensyar jong ki pareng hagani kathan chatai lamingi hi brok away malausnem kaseng kajupelong yakni kalingku kani jipen pendan buram ya kalingku sengiap omtang jong ni way klawat kari henry ya kiwe ru kajingmot kabakongsan bagajing temu kabakongsan hi kalong bagani kajingle pendan buram kamdei kaban sukut tang kajing bu yau sentio henry kadeiru kasni hakabangin paidien batngin pusan hatu kum kajat benrio ilok mo kita kibsyonghok bankam ya kanong enti bagini ki klawat kalai no shadien ka history kapatay gi kum kajat benrio banakawe kapor sakawe kapor kiriu yale bat kiriu badan ka jingit kli yala gari ba jat ben rio ki jungop bagi shat kalano ha kita ki kular jong ki mentoy siski hagini khniat ski ngilai lingba gilat pathai khubor ha ka bay dei ba jing thmu jong ka sarkar banwarano ya kata resolution kum gadak ban peni ya kata jing persya jong ka jilahi bro away ya ka jing thmu banti bat klong yuti marpo khando nang te ni than domesiat bagi jaka memarjan hot nagaliang jong seng iso ban penpau ya kata jing songu ya kata rai jong sarkar hendai ngas ngoru ban banpat hang ni ba tang jing pas ya kata resolution kani jing ya lenti banyukun ya jing ti uti marpo khando kamdei shu kamdei kabalakut hendai nakaliang kaseng nginang persyang nginang peri janai bat minang piyai sutu ya paro ki parado prasnam ya ka jingma ka baap ya ka ri ba jat ben rio ha ka bay dei bat ka jingklong yuti marpo khando nama ka seng ka tip bat ya ishai ya kata ka jingtmu
kam tieng ban pla yala ka jingem ha ju opor kam kan randien ban siemru jaka ya ka jingem jong ki mender ki bat jong ki menderi ki batemu ban penkala langyong ya para do para senam hakri berjat ban riu hi pro kawe ai bakani kalong ka kubor ka basai syakitu baro basange no mardor lem gumta kaseng bakajan beriu kadon hi la ka jong ka kala nang ni syakmat nginang yailong adakar namar kumala kren dagi nong ilam ki basyakmat namar mangilai ya kita ki resolution na kawai kapor Henry ngimsimi ipat ya kata ka outcome jong kata ka resolution habangi keren ya ka resolution jong ILP hadu menta mene nginang sa hako umdom aku aban keren dak basyai kumbang la keren hakawai ka jingalang banglai kendu yo menteri rang ba ngalaong bahadu menta menehi nginda perkhat bat pet janai ngim sim don kanu kaan kabala ban telakam ya ka jingwan rum kesep kim menderi syakane kari ka biit ka jongi kadai kapor ba ka sorkar kan peni ya kata ka jingsip kia ba ka jingit kli ka jongka namar kumang yong ba ka jat ben riu jongi kadai ka baret pat but idon hakata kajing song sir bayo akawai gaski ni sya telup bajano nakani gasni joko perthai tang mentaru ngin pet kidon gijaka kidon gisnong kiba kikon kasi gijongi andala mit andala dum kimnot syu banmi nalai yang sabar wala da kimiru kimnot syu ban kren dalajong kaktian katliet kelaha ban kren dagi kentian nongwei katno ngatrai kajing sosi katno trai kajing ketang mensiem jong itu gi parado parasnam kibahari ladi kimla ban kren kimla ban yat singan kapor gladai bangi kendet benriu iwei piwei nama lada omdai menta lanu lada omdai mangi mano upayam tirat sing ulayap naga benta banyada ya kata ka jinglong karpang kejongi kladon hakini giski kiblai phone kiblai message kiblai ong koba tuan tuklar langse kane ga office ke jongi kama shuti kane ga katai ga office kama shuti kum ngaseng ni julong gi balak loy ban mi ban pentikna ba kita ki jaga tai lani ki jaga pulie kin burom ya kita ki sni garpang joga jat ben riu handai kawai ga jinggali pat ngakwaru ban bu yala ki parado parasnam kai ka papelong ipi bapin tieng watang bapin pep ya ka jingtre dan pin yang persya yakin senior ki jongpi dan ki bahe bahan ki jongpi hakum kani gaski badai na kata kadau ngan sekali mene bong ba hatu ilong bidor mo ya kata kanong ngenti kaba upayem tirat sing ulai naga benta jongi kiba menta baka jinggali kalong kaba kalawai kaba kumnu bangin ai ya ka pateng kaban sawan namar ngisung tu syai lada ilong kiba kauput menta mud kajat benri kaban sok kapateng kaban sawan kan salong kapateng kabasyong hakasong sir syong ma handai ladang ilong kita kisamla kiba kloy kiba slur
bat ki bakloy ban lan la die na ka benta ka jingyang scam bat jingyang rasong jong ka ri ba ka jaj ban riu hi ngathai kata kan dei ka jing ai sngo pha ka ba pakatam ka bangila ban ai sha ka pateng ka ban sawan. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.